Hanya por si sen pat dah jing so khia ka bajur. Ia ka ri ba ka Jaidbynriew. Ka bangi ong ka Jaidbynriew ka ba red pipe. Ka Jaidbynriew ka bangi so khia ru. Nawi por ka por. Yo ka jano. Ka duono. Wat on mlap syu yangi. Ngawan na fi hagaman sem jong jing duai ban kerpat yigi para bangay baro bangay duai jur bau blek unan jingo daga borba uman sem bakun baga Jaidbynriew jungi kan wan sa jing tiblay hableng sibun kita gi pressure kijing ban nagane kajing pang ka ba ngiong ka COVID-19 babon kajing shepting hakaleng kari kasi jaintia bat chadu ka ba ngiong kari karu hari jela Meghalaya klem khan ban nyolang ru siwegi jela per yang North East India bat haju ka poru kini ki jela ki ba dan sekibar jong North East India. Tihane kapor ngawan hang ni ban krenefi ban yesu bakan nu bangi don kam. Yang jing paino jong ki bangai ini si chau bulai ban duai ban yesai gerpang nemar ngi i bangi e mai ni sngi ki patreng ba serkai. Ban la pentoru om tang haki AKA kibang yu snow kita gi khubor jong shepting ene ga jingpang hela pentur pat ru ban rung sa ka kyat haki tliwing tliwsem ke jongi pitep ne femtep ba khambon ka statistic ba ki briu ki jongi nadu ki samla hadu ki bla rangba kerta kintai buat cerang kiba bon kidai kibala yap no akakiat manup ai statistik ikani ngi kong ki paso barong si ngi sem nya ki breu ki mi pa ke ba yam ki ba sosun ai jong ki khon ki ba chat ki ba khlan ki ba sngai ki ba plung ka red pat kum skeleton mala bam ka kiat badan ki tang lai posan ba sa pos dem le no anak persai ki gilong ying kiba pa ka yeng bre unong pait nong sumar unong penbiang haliang ka jingyok ka jingkot wahaban klan ana persai umma asyo balai bala bam ka kyat yagi de khat met kiba chapo jong bat blah long tang skeleton kas ing wasau sudah hajing tia bat baki yam ki kerpat yingi ki pasor bandu wai banesat hendai kaba susi kalong ba mentah ka sarkar kam perkhat yani ka benta ba bon ke bla yap aka kyat kong ba omre bandi iki drugs ro ka jingki jingpenki war against drug rehano ka war against alcohol ka thaba persya ka kyat kani jing yap ki khon sama ka jing yap ro kita gi balasan kerta tan ki dei kentai le no kon sweat kon rangli tan ki briu ki ba mentang idang dan ka je slok bat ki bandu wai ban sab da jong ki bagen laj dan ki sa te sa khum haga kade jum den ka basrio tan ki yeng ki bla bam lut kapisat ka bam nan e sho lor bala kem ka kamai ka ji namar ba myo sho ban lej ki kam ki jam 8 tors sadaka kiat bat chano kita ki briu ki boong bangi it ki ri Jaidbynriew ki ban kren kajing rong ka kiat haki tliu yeng tliu sam kan ra syuk jing sneu busyar kai baga jing rong kajing ailat ban na prei dukan kiat ki jakala ba fer je la jungi kilong ek busyar kai chano kala wei jo ki samla tan ki ri samla udan ke jikerman bakhram da ri Jaidbynriew menta kilarang
dua bor, balai, ladang telat kemet, balabam ke kiat. Kelam perhat, syuk, tang kini, ini segi wei-wei, bedang mik lah syai ke patang, kan jayu, kan ke bor, bagian duai, in pasyu belai keng, bak sorkar, naruk kino sensyar, haduk kino ilam sang balang, haduk ki rangbak, kino sensyar senong, kin cem kiai kini kebentah, ban duai bu belai, uni senai, bau belai ketai kini, kibolong kita ki syabi, jong Jaidbynriew, ba ki sotu kanai jisiu kham khrau, bar jeng wan tap kuai ba Jaidbynriew na kuai ba Jaidbynriew, ya jela jongi. Kita ilong banabar, de benapo labam kroin da ne kiat, kham tam. Lo seki drugs, lo seki tamasa auria babon ke balang ngat mata baru jongi ke balang pentroin, bat ngikung pastor, ngim so hon na bisyang ban che lap na ka pulpit, ban che lap tang haki ngesam kibreu re ban kranru sosial media, ban kerpat yang sorkar kemelakar pagi pastor, bakam dei kene kebenta bapen le man rak sakiat hayi ngesam. La dei ban perkhat du kelenti, banum ya pen, ya ka jigem mensim breu nam ta ka jing mentoy punya da ka kiat. Kanu krur puyo na ka jimi khajna na ka kiat, ndai kanu lak ki mensim ke ban le no ban jano Jaidbynriew jongi khasi india garu nglaban khainlang dane kajelah ke jongi balai bala bam kata kiat la bam ke kiat ya gbang lung hakarta la bam ke kiat ya gwa rang khe samla la bam ke kiat ilong ke me ilong ke paru la bam lot ke kiat mata hun nam la play jing de kiat dai lakwaan perung sahaya ngesem. Ko kisang balang. Ko ki bakit kya ka sinong ka tao. Ko kinong ilam balang. Ko kinong ilam kinong niya may fer. Sim kya ka ni. Bagi dana temer jong kajing letno. Kana jima rujung ina nagslapar say. Ngakran na kani om na kajing isi ino ino. Ngakran na kajing bandu waifi. Iwai peru. Penso tu ikani. Pensim kya lang. Kanum syong tangi ki pastor ki mi syakhamat ban kan ni kijing sdeu le kana mafiru kai perjem khan ni syakhamat to breaker khui fi akar pat fi ko seisen pat kino elam sang balang ko grang sensyara ki strong ki thau ngasongu ki strong ko maulai town darbar ko mo strong mauring keneng bat ki wei de ki bla shem khai ne banta ban yatu ba ki persya ya ni kwan ra ka kya shnong thau kan mi kijing komar ni hurura te gi ba Jaidbynriew baro de Jaidbynriew ene ka por mental unong shon ba khrautam lesu bla bam ya ikinong yelam hakmat ru de ka kiat pe kwa ban islam ka ban kai ban kya kran pe kwa ban sen syar hagri Jaidbynriew ka por long ubreu ka breu ki ba kyarno na ka kiat lesu baro ubreu ni rapi ngakran ni om komba ubreu ubas Sulong bay pastor, renga ko po ngalangop hakakat. Late ang hakakat. Late ang argi drugs. Late ang yun se ofer. Reu try Jesu la pelat janga. Kebo Jesu la pelat janga un pelat ay firu. Un pelat ay firu. Dan rogo jikermen, pasu try Jesu kan. Ang try su nga panmap na jing long ka jonga ka bang langop hakakat. Nelangop ki drugs, nelangop ki jing auria ki thala. Ngapan mak ni ko try su mak nga sai nga selama Jesu nga pedang ya me ben sim ga jonga duai ni jing duai pan ka jing mak me no try su pan ga boru fila ban ban chakri u ken fila ban long tau ubreu ba lam me kisang balang ni gino lam sang balang ta ban ubreu ka breu ni lam ga Jaidbynriew ba pen ting shine how ga singi pen ting shine bagi orang sosial rupa lang ting shine so tu karena kan kajing ya khun jungi pastor ban duai tang ban duai le ban da kranuk sel media kum hang ne ban peslo bagi dan kam kan bi mi chakhman ba pen pan ga bor trai Jesu nyarap fi da dan pre fi bilang ngop ini ke ibarat far pan kan ga bor trai la ban job ba we si sa pernah kan da brom jo play nga je fi ngi pastor bagi je fi ngi duai fi ngem klat ke ba sambal ong Hakitab ban kong sambal. Kalau nong ke bakhat ar ke ar fulai. Ba ngan le pop
ludangan klet bandua gi Jaidbynriew te ngirung susu kata ngi dua gi Jaidbynriew balai ngim ka ban le pop nomor bre labu gi Jaidbynriew hani labu karpang te try insu shong klik ti em ngi de wai man kasngi ajo pongi kren na bi ini gi jing snew ba wana ri jongi ba ka ri ga kedet bre station pat ka ri ga lang batib bre blai ba te cha bram blai ka ri jongi abagi shagri yu blai ga su ifi ngi ju blai ko bi ko israel non non bala ke no shur ba sabar ban job ngi to mulai ker khu ifi dan ka fi sab hai de khobor gi e je fi na lang ki pastor ba ka kran de ni atung try jesus christ ublai na ka fi amen but amen nam ta bram ju blai atung try jesus christ amen